ne tang ban that ya ka buram jonga mangi na NPP matang idang kiu sikio ka area jongi Tang hadin katu ka nekenta ka jingwan se madan lingba ka right to information RTI ta kisamla ka than mausen ram kumbalakam balalam khamat dauba Rochester thongni halor ka jingdon kti UMLA barem ka mausen ram uba HM Shampliang pan pha seitu e kapisa na ka scheme SRWP jong snem hajar puar arpulai balakot sakisiklur arpusan lak tingka Nakilang uba HM Shampliang MLA barem ka mausen ram mentahi ke janmet marmar lawan kiu hasilong press club pan pensai pajba tagba kentat ye ke jingsha keno pha seitu e kapisa siklur arpusan lak uba HM Shampliang ule thu bagi te ki bawan ban that e ka burom jong u kimde ki samla ka than Henry Kidei ki nongelam ke United Democratic Party UDP ki bakwa man that e ka burom jong u kumu nongelam ke NPP man pendu bor e ke NPP hamaus ram namar bala kiu ha menta ulakam katkum ke jing keno do ba Rochester thongni ba katkum ko jo katnat community and rural development kabala penmi ha khat sautrik nailar hajar pulai bau MLA barim unom la syu man sei ke pisa nakilang uba HM Shampliang ula pensai dak ba seru yakisaki bakatnat community and rural development hakan rutrik nailur hajar pusau ka pendu no ya ka hukum ka barim kumta de halor kene ka dongrim bola phase yakte ka pisa balamang da ka sarkar lengba treasurer joko all Mausunram Development Council uba shan borlang harmony bat yathuru bagane ka pisa kadon hapo ka accounts Apex Bank joko all Mausunram Development Council bat yakane ka pisa kira banyak keren matsa pelaj no shua no pra menta usnam ai ka jing penchai halor ka jing kentho jong ki nong yalam jong ka party UDP jong ka Mausen Ram constituency ka bakilewan matakasni hapo ka press club ban kentho halor kata ka jing pendon ka bakla ya ka MLA scheme jong ka Mausen Ram constituency Asyukwa ban pen itu hapi ba kito ki rangba ki bawan ban wanra ya kini ki mentok ki ong ba ki day ki samla jong ka constituency bat ki ong ba ki day ki RTI activist andre an pen shisha fi ba ki day ki nongkit kam ki ba khmatam jong ka party UDP jong ka Mosram constituency ta ka jing no jong ki ong ba ngalapendon kam bakla ku MLA barim ya ka pisa MLA scheme SRWP kabla sanction na ka sarkar bat kila ong ro ba ngala sei ya kata pisa bat ngalapendon kam bakla ngakwa ba ngan pensyai kumni ba hausnem hajar fuar haki benai November anda ngala resign kumu MLA ba ngale join ya kowe ke party kala dukun no ke jinglong MLA jonga but ya ka second installment jong ka MLA scheme jong u arfulai ngayo tang ka first installment jong usnem hajar arfulai kata kadai haki benai Jun benai Julai Henry bangala resign no kumu MLA la pendu no yang bangan yo ya kata ka second installment ka total amount ka bangi di banyo gede crore sanpolak Henry haka first installment ngala yo crore arpusan lak kane ka pisa ka ba kiwan ban keno kadai ka second installment bat kadai ka hok jong upai ba ban yo ya kan ke pisah ngasolungo ba kini kiri orang ba jong ka party UDP kimut ban khanglat ya ka bah jong upai ba ban yo ya ka second installment kamdei kamon jonga ba ngan yo ya ka pisah kamdei kamon jonga ba ngalik se ya ka pisah andre yanga layo da ka sanction
kani kadai ka sanction letter kabala ai na ka CNRD department but hangne la sanction ya kata ka second installment shi klor arsan la baya kani la sanction ha ka lai tarik ubnai August 2000 kata kamut hadin ka election te halor jom kani ka sanction ke sarkar kala pelaj ya kani ke pisah. Hendrai haka khatsau tarik jong ubnai August kami sakawai ke order pada baong ombit banse ya kani pisah bat lakhang ya kani lemba kani ke order. Kala sakut haka office jong video om shumla banse. Nangka Hubnai September ngeriu tarik mentau Senin kami sakani ke order bala cancel ya kani ke order jong u khatsau tarik August 2000 halor kani ke cancellation jong kani ke OM kaba mene uba arok uba keren u kentho e gaju amba habaka don rum kata ke order bala ong ba ong la pensange om bit bangse ya ka pisah handrai shumkren ya kani ka order ke bala dep cancel ya kani ka OM kani kami haka ngelu tarik u September 2021 bat ya kani ki om naka sarkar bala dep cancel lo ya kani OM te kala dei hok yang mentah bangan pendon kam ya kata ke pisah ke bala ain ke sarkar ba ya kani ke pisah ba kadai ke bah bat ke dei ke bentah ke baar kamut ke dei ke second installment jong ki beneficiary ngakular ya ki beneficiary baro baki kinyo ya ke bentah joki namar balai dadang ngala ai ya unu beneficiary ba un repair ya ke yin subo nga ai 100,000 haka first installment udang dei ba unyo sa 100,000 kata kadai 100,000 naka scheme te namar kata kadau nakwa bangan pensyai mentakasi ba kini baro kidai ki jingken tho klem nong rim ba kitu ki rangba joka parti UDP kiwan banle politics hangni dakaban yalam bakla ya ki paiba jong ka Mausram constituency jong ka Mausram constituency kimdei gibriu ki babi ndrei nga shwa ben syaitan kani ba ka hok jong upai ba kane ka pisa jong upai ba ki kinyo ya ka benta namar balai ya kane ka order dang shumi hu benai September dang hu September dang shu cancel ya kane ka OM te menta ni dang ya penbet bat ki leader jong ka parti ba kumno ngin ya penyai bat ka por ngidang mut ba on the dep ka exam dala dep kum kita ki igi bar khoi nei penbet ha shwa ka Christmas ne ha ka new year ngin sa ai pelaj no ya ka ne ka pisa second installment ka banga ngayo nak sarkar amdan issue mangan pensai andrei nga kentu tang kani ba ni syakri yo pai ba ngin syakri hok ngin trei hok ya ka kam ngimdon jingmut dakwoi ka rukom manong ban pendon kam bakla ya ka pisa jo pai ba lani banle dakwoi ka rukom pisa ka bala sanction ngi don da ka Mausram Development Council tekane ka Mausram Development Council u treasurer jong kani ka council udai usan borlang kharbani te u video udai banyo ya ka authority nanga lani no MLA lani no ex MLA ban yo ban sei ya kane ka check te ka city ka ba uba rok mane open I ka dei ba la ai ka authority ha uba shan borlang kharbani ba un sei ne pisah ba ya kane ka pisah ro ka don ha account jong ka council ka development council ai ya kata work order lani ban sam ya kane ka scheme kata ka dei kom tre kam chumi kam dan betah hang nong no
ba kum u ecem syangpliang bangan sign ya ka check dan ya bangan yo bangan kata ya ka bisa tang kata jing percaya u mene kalau kum ni ka jing ong yo ba ka jing pelaj ya ka order kamut ka authority ka authority ka let ha u video te nang to u video u pelaj ya ka check ha ka ju usi te kamdan ban ong balasam show pai ba dan kapisa kabadong intak minta kadang don be apo apex bank tang kata kan lo ya kata ba kini ki leader jong UDP ki le khnang ya kani ka politics jong ki ba ki kim sodan nong rem shute hente kim don shut da ko ka lat kumno ba ngin pen thame yo pai ba la ngin pen bud nam no yo ba champliang namar ba mangi na NPP mata ngi dang kiu shikio ka area jongi dia menta dah kabale kum ni ban penwanra ya kajing subas ni bale se uba syample mula ba me kan bisa dane ban wanra ya kajing yalam bakla ho pai ba ka pisa pai ba kini gila le bakla kam dei kum kata ni nga ngalamang subu sabo hajar bahkan yo jing erap bahkan seng dukan te ka first installment nga ngadang ai arpo hajar te mentang ngadang dei ban pelai sa arpo hajar em nak second installment kadai nom dewa dengan melak dengan saya apply kata baru kat ni ki brai ki ut kyong ni ba ngi le no pe kan ni ka pisa ru kadang sa ni bio ngong up ni tang suyo ya ka second installment ngan pelai ya kata tadi kata ka jing keno kalong ba ka first installment kala lain ka second installment ka room dan dah ka pelai yang ni pisa anda kata ka brio ka bayo jing mentoy nanga ka bade bang amang sopo jar kanyo pura kayaknya kita sokoja. Ya kini baru ngelayo jing pensyai na u director senardi matasi. Shua bangan wan happy matasi. Ngelayo bangan lej ban panjing syai na u director senardi. Ban ngalong ya u ngong kei ke kumno kalong kani ke kam kumno penginya sangat. Wong sar sistem pilayo ya ka sanction order. Nangi na office kapisa nila close. Kamu lakut amdan account show abad ni lamut ba phi pilap pendon kam oh em nampat pendon kam wong then it should have been spent teh lada u director wong katai na kata mod wong ude mau to authority ba sanction ni koda te kam don halor kata kamut kala de ka hok jong amanta bangan pendon kam yang ni pisah kadau kalong bangampat pendon kam kalong ba ngakwa bandaya da karukom bat kam kat kum kapor kapor kat sawan menta portlang dia pelaj yang kini ki por school por exam por kam mentoy na te kamtam ki pai ba jong ki kemen dala yo shwa bandon kano no festival te ka de ta ka kom ban pelaj bisa te wat te tangi tahi bang aku aban pensyai ngala pensyai na dong ano ne tang ban phat ya ka burom jonga nomor belai ki kilatip ba omdon shu da we kalat kumno ban khang ya kan bisa oh ya kata you beneficiary jongi ki non kersan jongi ki non kersan NPP jongi bahasa ki kimut ban yelam bakla bakal election kala jan kini kilamut ban le sa kini harukom tah